U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la pynbna hynne ka sngi ba ka sorkar ka don jingthmu ban pyntreikam ïa ka Meghalaya Protection of Catchment Area Act 1990. Ïa kane la leh khnang ban pynkhlaiñ ïa ka jingpyntreikam ïa kane ka aiñ, kaba la mih jingeh ban pyntreikam na ka daw ka jingshaniah ha ka jingai jingbit jong ki trai khyndew ban ïoh shna ïa kane ka catchment area. Kane ka jubab ka la mih na ka jingbuh jingkylli jong u MLA ka seng UDP u Bah Ollan Sun, kaba kdew halor ka jingdonkam ban shim ïa ki lad ki lynti kiba biang ban ïada ïa kine ki jaka ba kongsan. In rural areas, source of PHE water, as it gets dwindling every year, the time may come when it gets dry up. I want to make an appeal to the concerned department, through you, Mister Speaker, sir, to take care that all this Catchment Area Protection Act not only to be applicable to big catchment area. U Myntri